Hadian bau Menteri Berdaipet yang ketana Forest and Environment UGM Sangma ulah kena baka de kejing tu ceklia na ki pa doyong bat par maushun ki bala penjabo bat pensniu ya kawa lukha na kaliang kaseng HANM is Jantia Zone kadawa ba utai Menteri ba unda penshisha manchu kena kumto katkum ka video bala pha da kaseng na kaliang presiden ka HANM is Jantia Zone uba shania lang suchen ki dawa ba Menteri udai ban pensyai mardor halor kate kejing kena pamdan nangrem ni kwa ban panjing sai now James Sangma baderu minister jangga forest and environment jangga jela jungi halor ka jingkren jung uba ha jingi dei pat kawa lukha namaru ong ba kawa lukha kala jakhlia de longba ka jingtui ki jabo jabang na ka jingti do yong bat malu mala na ka jingti yo mau chun ndai kumbang itip minta na du arajar khatsau ka NGT kala khang banti do yong bat ban supply do yong te hadu minta arajar arhuwe tharai la jan kut ni arajar huwe ru kalong manu mala la jan news nem ka jingkhang do yong te hato kata ka jingwan tu ki clear do yong chakawa lukha kapoy na kita ki clear jongga jong do yong haba nadu bakhang ke NGT kim dan chu kinu ki jing tre ya do yong tengi sang phla ba kum nu kat minister dang kren kum kini kenten uang ba ya kini ki clear bawan bat penjabo ya kawa lukha de lengba ka jingti do yong bat mulu mala na ki cement factory kani kalong ba baklah du kata bat ni pancing sai ru now James Sangma buderu minister jang forest but environment ode ban penchai umde ban syukran thala ban syukran no tang yau do yong namar inofficially yau do yong la khang da du arjar khatsam tenang no pat kan don kita ki jingti do yong la raw ong ba ya ki jakhlia la wan naw do yong bat ki tu cha ka wa lukha kani ka pen i ba imat de mu uhi bati do yong lam kum ta nang no don kata ka jaka ban ti no yong mat nang no kita ki jakhlia kin wan haba news nem lenter la khang ya jingti do yong tenang no kita ki jakhlia kin wan ban tu cha ka wa lukha kini jingkren o ki de tang na kamta ban yeda ya cement factory namar ngitip sai ba lamba ka jing extract jong cement factory yo limestone hapo ka elaka narpu na ta ka daw ka pelong ya ka wa lukha ka wa lunar ka wa umsonala ban kala rong blu na du arajar niam kani la jia ka jing kala rong blu ka wa lukha bat ka jing yap ki da kha te ngi sang phla tak ta bale ka minister su kwa ban chu kan no kormar ya ka bam la ban long namar kani ban keno kani ka jing keno jung u kalong kum ka jing penjak buram ya ka jang te hil bar ko wei hakmat ka perthai namar borok ki berjungi ki buram ya ka hukum jong ka NGT bana du bala khang ka NGT ki pai ba jang ka jela me khalia wat kham tam hapo jang tia jungi kim tresu yaw do yong ba ki la sange lut hi bat na du arajar khat sauru tadu ba pmi ya hukum ki briu ki la sem chi e du kata ta na ka daw ba ka jing khang do yong bat ngangek scam ba kani ka jing keno jong James Sangma ya kawa lukha ba de long ba ka jingti do yong nang ta saja khlia ka ba lukha kani ke de ka bamla man pliang dalele ru na kliang jongi kum ka HNM Jantia Zone ngi prem jur ya kani ka jingkren jung u pat ka jing bam kheng snap hiru jung u ya ki bru Jantia jongi namar lada u kheng snap ngi kum no chu kun no ba de naw do yong de long bao de yong sa je khlia kani ka wa lukha
te kum ta ngi pan jing sai no hang no ba ulap badon kata ka jing ti du yong namar mo kum minister in charge jong forest and environment bat kum ju ru ude minister la dau lap badon kata ka jing ti du yong bale kem no iki ngi siaw dom hatu kata ta ya kan ni ka jing kno ju bal de lang ba du yong hoi borok kata ka don kata ka jing ti du yong ha chwa jong ku arajar khat saw ndre ban chu kno be hadu unta ba lang ba du yong sakla kan ni ka jing kelarong sa jaklia kan ni ka wa lukha kan ni ka de ka bamla man pliang da le le ru namar kan ni ka jing kren ju ko long tang ban pen tho biria ya kari jang tia jong ni kum ta ngi ngim la man pliang da le le ru ya kum kini ki jing ken tho ki bawan na minister ke environment and forest ude ban penchai sendon ba nang no kata kejeklia do yong ki wan bat ki pen jabo ya ka wa lukha ude ban penchai mar namar kane ka long ka ba bakla hadu kata namar ngitip sai ba kam don hiru kono ka jingti do yong te nang no kata kejeklia kin wan bat penjeklia ya ka wa lukha ngi ba barak skato kam don kata ka jingti du yong nadu bakhang ka jingti hendre tangki semen factory hi kibat ti ya u mausun bat penjeklia hiru ya ki wa bat penjat penpra ya kami meriang bat ya ki klau ki betap ke badan hapok ka narpu LK kumta naklian jengi ngi panjing sai na Mr. in charge ke environment and forest ba ude ban pensai ba hangno bat nangno kata ke clear jong do yong ki bawan bat penjeklia ya ganega wa lukha